Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka mar jong no kane? Ngim tip re ba, shu ïa ïeng shane. Kane ka mar ka piat ka. Ah, ka piat. Wo ap ka kari? Em, jong nga ine. Mane? Ngam phi kit ïu? Kit pan, tempo. Tempo. To ai chalan ma. Chalan sana ïa. Tempo te. Ma phi wanrah na siti na? Ah, wanrah Shillong. Wanrah Shillong. Em, dei Shillong. Kane wanrah. Em, Assam. Assam wan sa kawei kali. Paltai te. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Pynursla Circle ka la khie bitar ïa ka jingjyllei ba khaïi be-aiñ ïa ki marbam mardih ha ryngkat bad ki masi ki muid sha ka ri Bangladesh lyngba ka surok Pynursla Dawki. Na ka liang jong ka seng hadien ba ka la ïohi pleng pleng ba ki bor jong ka aiñ kim treikam ei ei ha kaba ïadei bad ka jingkhaïi be-aiñ, kumta ka HANM Ri War Mihngi Circle ka la phah da ka jingthoh sha ka SDO Civil Subdivision Pynursla ba ka dei ban teh lakam mardor bad lada kam leh ei ei na ka liang jong ka seng kan sa shim hi da kiwei pat ki sienjam ba tyngeh nangne shakhmat. Ka HANM Ri War Mihngi Circle ka la shim na kawei ka sienjam ban phah da ka jingthoh sha ka SDO Civil Subdivision Pynursla lyngba ka jingjyllei palat ka jingkhaïi ïa ki marbam mardih, bad kynthup ïa ki shini, ïa ki piat, ïa ki ktung, ki dry fish kaba ngi ong, bad ki phan, bad kiwei kiwei de ki marbam mardih kiba ngi hapoh ka jylla ngi pyndonkam. Te ngi sngew ba kane ka jingïaid be-aiñ jong kine ki marbam mardih shapoh ka ri Bangladesh lyngba ka surok Pynursla Dawki ka la wanrah ïa ka jingkiew dor ïa ki marbam mardih hapoh ka jylla hi baroh kawei bad ka la ktah ruh ïa ki duk ki suk ïa ki ba bylla mynsngi bam da miet. Kane ka la wanrah ka jingjynjar bad shapoh Laitlyngkot ter ter ngi i la sa tah sa tang da kine ki kali kit muid kit masi, bad kine ki kali ba kit shini ba kit ïa kine ki piat ki ktung bad kiwei kiwei ki marbam mardih. Ngi sngew ban ong ba ki na ka liang jong ka aiñ ki leh aïu, ki don ki police hangne, ka don ka police station Pynursla, kim lah ban teh lakam ïa kane ka jinglong jingman, hato kam ktah mo kane ka jingkiew dor jong marbam mardih ïa ka jylla hi baroh kawei, kam ktah mo ïa ki paidbah jong ka thaiñ ba duk ba suk. Hooid, ki don kita kiba ïohnong wei arngut, ïoh lehse 1% na ka 100 ruh don kita kiba ïohnong. Te kita kiba ïohnong nga shu ong ba hangne ba ki lah ban dei tang kum kita ki nongtong um, kum ong u Mlung Soso Tham, ki dei ki nongtong um jong ba bun ha kane ka jylla. Te ngi sngew ban pynrem jur ïa ka tnat ba dei peit kum ka police department, custom bad kiwei kiwei. Ngi sngew ban ong ba haba ngi la shim ka sienjam ban mih shakhmat ban pyntip sha ki police, hynrei ngi la phone sha ki ban pyntip ba ki don kum kita ki jingkhaïi be-aiñ ïa kine ki marbam mardih. Hynrei ki police ki la kyntait mardor ba ka dei, ki la ong ruh ba ka dei ka kam jong ki custom. Hynrei ngi shu ong tang kane ba na ka liang ka seng, lada kan ïai long ha kane ka rukom, ngim banse ban mih shakhmat bad ban leh da kaba tyngeh khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew kan ïoh mad sa shisien ïa kata ka jingduna jong kita ki jingkiew dor jong marbam mardih shapoh ka jylla, khnang ba ki baduk basuk ruh ki lah ban afford ban thied ïa kita ki jingdonkam ha ki ïing ki sem jong ki.